Kemudian fi baro kedi ka jingkran jongah kan ga step kalong kerpang nagamta kinong vote joka Mawthar Rashan constituency nagamta ka election Lok Sabha ka banong hakak kanda trik tau banai kerpang kalong nagamta kinong Rashan berki pajma ki badon ka mensim ki badon ka jingi man Rashan ya ka seng voice of the people party komu wei ni kinong ya trailam ya ka kam joka seng hne po Mawthar Rashan constituency ka ban tiap syafi ba ka VVP apa Mawthar Rashan ka padon kono katrat ani ka circle nani ki unit hendai jing trai kalong jing trai mon sobha lagi samla sunang bat kanthai ki long kmi ki long kpa ki riu rong ba bat ki babun ki wei pat ban ka jing ki bakar pang nakam ta jong ka seng te kuma phili i hakini ki banai ki bradap ina persyang ban rung syaki snong ki thau ki jong phi na kelang kinangiram ke bahe du jong ke parti na du iba adan basemai Dr. Ricky Sengkan bat ki kiwede ki la persyang ngilawan syaki babon tli kisnang lamba jong ki yau ki hat ngilawan po yau kensi ngilawan po yau markasa ngilawan po yau mariau ngilawan po yau nongum yau kendrut yau maroit antah po pariong ru kumju man persyang ban yo ban kerup lang ki pai ba ki badan marjan jong ki tai kisnong ten rengi sotu makanung ka bengendrong hamala kawai pakawai ka snong kebadan apo jong ka Mawthar Rashan constituency ka Mawthar Rashan constituency ka new politely ki polling station te wat ikini ki polling station ruk ngem simnala ban rung namar ka jing kim jong ka por bangi sotu ka jing bun kam jong kineram jong ka seng ten rengi naklang jong ki ba ya trailang ya ka kam apo Mawthar Rashan ruk layo ban rung iki katto kan ni teli ki snong te ngi nganget ki pa ba fi sotu ka jing e mangendrong syakawai pakawai ka snong tina kadau nakaliang jongi ki nang lambat kin ngetri jong ka seng VVP apa Mawthar Rashan ngilekot ban keren lang ba kan ka video syafi baro ki pai ba nang Rashan jong ka VVP ba kumjuru ki wai ki pai ba ki bedeng jing i ye ka seng ba phinem thau phinem wodong ye kata jing bamla ke jongi ban rung ban syai ki snong ki thau ki jong phi ten rai idan hakini kisngi ka im jong im ka juk jong ka sen ba teknologi ngedan ke jong mobile phone ba bon na pring jong phi Fias ngotan ban page lembak YouTube ngangai pilih page ya ka jengkran ka jeng pansha jong iba adan unoi lam ba hedu jongi Dr. Ricky Sengkan bat kiwe de kinoi lam jong ka parti khamtam ya ikin nongrem bat iki mangtrai kam jong ka seng VPP ngangai ki babon da phi playo jeng shai bat kani ka nyarap ya phi ba pen smuthu kumnu bangin jiet ya kinoi mai khmat syaka dor ba Lok Sabha lengba ukurtong jong ka seng Dr. Ricky AJ Sengkan dengan cepengkan mayu fi ba kiladon ki ba phak mesi cekin dikisi kiasi ki dapat na domen kesengiru ba ka balat paper ne ki pm ka dur ju pra ka khamdum ka khamyong te bat ka don ha ka bentak ka ba ha ka number 2 jong ka balat paper ne ka EVM te ha ba firung cek jakarta vote kuwi ka jeng kentu maka ban kentu ye fi baro ba ngenrung da ka jeng palai museum da ka jeng jai nginum dai ban le kerki dengan rung ida pek ida kami shua hanu kadan ka sembal ka jong opera ngin pek ya ka dor jong nur ndai ngi pek ya ka sembal ngin pek ya ka dor jong ki priyo ndai ngi pek ya ka sembal jang ka parti VVP ka bari opera ngata kadau ha bangirong sepo ida benang jai ngin kerki bat shua jo ka taru ka banyarap ni kalong shua mangin mi la ka jong ki yeng ki sem ngin bu ha pat ublai ya ka jing doi jong ibo ublai pensha ya ka jing perkhat ka jing kuma ka parti VVP yang akan nongrem jok hak baka jing shisha ka jing penku ya ka san partai ya ka jing penku ya ka politics ngen bu Ahmad Ublai ya ka jing wai so bangin mi ya ki jing kisam ki jongi nama ngen rong chapo jaka tha vote ngen rong kanam don kan ka jing panki kulma de ka jing parkhat ka jongi henrei ngen rong nakam sim jong ka jing jai te nakalang jongi kinong ngelam hapo Mawthar Rashan ngela persyang ban bu ya ki polling agent haki katu kan di ka jaka ki bangila ban bu te lekin don ki pat ki polling station ki banginam la setia bandon ya ki polling agent tenam ta jo kini kisnong i kerpat pi ki pai ba ki balong ki nong Rashan ki balong ki nong trei jo ka seng VVP wala da pimpat le kan du ban yiru nrei kumba ka seng VVP kala pun ko bor ya fi ki pai ba ha ka bari ba ka jet jo ki nong ihmat ngin pet le ngin long lang mangi ki volunteers ha kisnong ki thau ke bangem don ni ki polling agent para bang ong ta kam dei yang i bangin rong ki polling station ha bang la da pat vote kum dei bangin wadong yeno nrei ngin don na kisnong ki thau ki jongi ngin pe khmi la da don kinu ki jingja na ne ki jingle ki ba fi isu ba na ne ki ba fi im yahap ka kum kata karo kompanya
election ka bakhut ka basuba phila ban ong nani ban ujor shaki presiding officer la neki nang panyai yagi board panyai election haka polling station ke jong fi nani phila ban pentip sengir ke ngelam ngen yakran bagi board panyai election lada ngilap yakino duki jingle ki bomhok nani ki bomyak be ki bayar ti tenrai kum kinong karshan jong ka PPP nginom le kanu kanu ka kam ka babe an nginom le kanu ka kam ka bonra ka jing thot ka jing yak dek jong ka election nani ka jing diet yang ngi kinong mikmat ngen ken mau bagi dai malong ki brio ki batte blai ke malah hikai de kinong alam ki ba rangba ke jongi di malong ki ba jai ngem dai malong mangi kinong thau jing klumar hapre ke jing shokshit hapre jong ki weipat ki jing hem sim na ka mata ka sing voice of the people party tengai aptha ipi baro ki nong kershan na ki riurang ba ki long kmi ki long pa ki khon samla nge long ki ba jai la banan ki brio ki ba pendom ki ba provoke ngi henrai in bas kam kam kita ki brio ki ba jai kinong kershan jong kaseng ki prayo ya ke jing hikai na du kinong ilam makmat du jong kaseng tinga kwa makan ni kali namar ba ngim simlara banrung sikisnong kamangi ong ipan map na pi na kitu kisnong kamangi simlara banrung ndai ngi ipat ya ke jing hamasi ke jong fi ya ta ke jing ke jong fi ya ka party wala rang impat don ni ya ka VPP mo sa rasa circle ru impat don ni ke unit ndai ke jing mi jong fi sakmat ke jing hamasi ke jong fi kata kalau ai mesim kalau ai boring ni bangnya trai ye na ka kam na ka banta manjit ye kena mat ke jongi ilat mi chon mate na ka kam ta ka mesim ke jing kit kle na mesim ke jing shet hambat kum juru ni mi chakmat in trai rengkat ka jar menti ke jong play kanang bakan ka ri ke jongi kanang bakan ka thai ke jongi ka nyok ye ke jing kela na ka ke barim ka balong bean ka balong ka bami hap satya bat kum kata kum sencha pa ba sia kata ka jing sencha ka bakhut ka basuba balong kat kom kajing yalam ti ke jong ulai nama takadau hadis bi sabo jing ngin na asyu ban keren shapi dan baki YouTube dan baki du kilat mar bala penkut ya kajing yalam election sibir kan sibir janmi kan kot no kan neka ngin na asyu ban keren shapi ten rai ngin le ke du kam be baan ngin syong la jong kisnong ki thau ke jongi pek ila ke jong ki nong kersan ngin pek la jong kisnong ngin pek la jong ki polling station ke jongi nang ba ngin pelong ya kan dek election ke biak baik berdi ai bangin sim na du kan dek MP election ba jalam me khlaya ngin sedang ya ke election ke bakhut ke basuba ban ngin sedang nangi nengkong na kinengelam jong ka seng bat kinong kershan ki pat ba ki ya ka seng voice of the people party